dan go bai ka ktin ka bas nyau tanat bah ka ba ongkum ni bah ka jing im jong phi la da fikin do ya ka jing kemen shim ya ka kum ka jing bam pat bam ya ka Henry la da fikin do ya ka jing shim ya ka kum ka dawai pat di ya ka kuble ya pi ki parlo pi janga manga ngandai remeng sambamon bersajusin pedang subhai pi siapo jong ni ka channel jengi lang bah jong ni jing to kana ka ba langkot mentakasngi la ong ba sisen ha ko bai ka por dan ubai utemen ubala hanyo pos nam karta bat hagabai kasngi kat ba udang wan na yo banthit ya ka tiar jingel la kai na ban ta jong siu jong bat kumta umi na yo ban lek phai no sheyeng jong ushong da ka bai ka boss bat enda wala poi haying utwat ya ka pla jong ulap ba ka por jong kala hapo jong ta ka boss bat hag ta ka por kat ba udang shong ubabe ya ka ta ka pors ka ba hapo jong ta ka boss kawai namar ka ta ka pos ka lang ka pors ka bala ais ngobha da upa i jong bat ula pendon kam ya ka ta ka pors laki po nem bat ka ka ba pensengau si shu yu ta ka por ba shem labo kanu ka ID lene kanu ka dur hapo jong ta ka pos namar lada ubo ya ka ID hapo jong ta ka pos lada uno ubriu ubabha ulap ya ka ta ka pos ulap ban phai ya ka ta ka pos jong ta utemen Henry ke ba pensengau si ya utau temen kalong ba shem labo kanu ka dur lene kanu ka ID hapo jong ta ka pos berkumta wud umi na ying ban lej syapo jong kata ka station boss ban lej wat ya kata ka pors ka balaja bet enda wala poi ha kata ka station ka bakadon kata ka boss ulap ba kata ka boss kadon hangta hi ha kata ka station berkumta ulej ban kendo ya u konduktor jong kata ka boss bet ukeli na uta u konduktor jong kata ka boss ba fiklem lap ya ka pos ka banga kumpenhap mane hapo jong ka boss bat uta u konduktor uang hoj ngalap ka wei ka pos mene hapo jong ka boss bar kumno pen pentikna bagani ka pos ka de ka pos jongpi ka ka proof la ne ka jing sakhi ka ba phidon man pen I ya ka jing long try jongpi halor jong ka pos bar uta temen upen phai ya uta u konduktor ngaklembo kanu ka ID hapo jong ka pos ka pisaru kamton hapo jong ka pos Henry ke ka proof ka balap an pensisya ya pi baka de ka jonga namar hapo jong ka pos kampo ya ka dur jong ublei jonga Henry uta u konduktor jong ta ka pos ong kata ka long ka ba normal bon ki bru ki babu ya ka dur jong ublei hapo jong ka pos ki ong shu da ki paper ki jing sakhi ban pensisya ya ka jing long try jong pi halor jong ka pos bat uta temen wong ngamdon kanu ka jing sakhi ban pensisya ya ka jing long try jong halor jong ka pos Henry ngan yithu ipi ya ka jing itu kana ka badon jing ade pat ka to ka pos kani ka pos kalong ka pos ka bala ais ngubha da upai jonga hanga bat hagi por ki bangadang khana ki bangadang samla kalong ukhana uba ikhan kumta ngabo ya ka dur la jong hapo jong ka pos bat enda ngala dep ban yatho ngabo ya ka dur jong ka lok jonga hapo jong ka pos bat hadin bangalayo khon ngabo pat ya ka dur jong ukhon jonga hapo jong ka pos Henry menta ka perthe kala pher kala khongpong kalok jonga kala khlat no nasla jong na perthe kala no yang marwe ki khon jonga kim juan pej janga hayeng bat ladanga kwa ban kendo ya kita ki khon kesiu jonga ngahaban lehi syaka yeng jongki berkumta ngalas nguthu baka perthe kala ki khon jonga ki kesiu jonga kala no yang marwe berkumta ngalarai hakaba khaduk ngan bu ya ka dur jong ublei hapo jonga ni ka pors jonga berkat ba uni utemen open kut ya kata ka jing itu kana uni bos konduktor open paino ya kata ka pors jong ta utemen ka jing itu kana ka long ka balangkot Henry ka jing sneng ka bakrau ka laban wanra ha ka jingim jongi ka long ba ha ka jingim jongi kum ki biru ngila man kendo shibon jat ki jing ha ka jingim jongi haba ka jing suk ka jing kemen ka wan ha ka jingim jongpi ka jing bar ki jing jaru ki laban wan ha ka jingim jongpi syukan mau ya kene ka we ba om dan we ru ubru ubala balait na kene ka jing ki jing jar ha ka jingim jongo tang ba ha ka por ka ba kendo ya kata ka jing ya kata ka jing jar ha ka jingim jongpi kan mau ban bu ya ka dur ba bru jong ublei ha ka jingim jongpi philaban khoryu ublei philaban khoryu utrei kirot philaban khoryu kanu ka jing khot tang ba rafin bo ya ka dur jong utau nong thau hapo ka ban sim jongpi mat ka jing don jong ha ka jingim jongpi kan ai bor pi ban yele persha ya kata ka jing ya kata ka jing jar ki ba wan ha ka jingim jongpi
Barsajisin kiper lauk pergi jengah kumbang juang piman lagi por rengkar ba kajing kurku jeng utrai kenrat na jerong kajing kersian jeng ki bahaya hasam jeng pi rengkat ba kajing terai hitam jeng pi im ya kata kajing im le ya kata kakam ba penlong kan nuksa ka babah na ka penta jeng ki we ngin second doi pi hakibi part ki video tad hadu kata kapor bye bye stay safe.